executive committee jong ka khasil sa Autonomous District Council hapo ka jing penyai jong ba penyak jing CM uba pencengan NCM deputy CM bat ki wipat ki step member mata ka singi kale penyak kendu ya ulat jong ka jela uchanda chakar BJ Shankar haka bede bagajing sateng jong ki nyotli ki androle ni ki bill napni kini ki nyotli na kalyang jo CM mulia tu ba kabakam don kambat kabaka council kelapan menyo ka jing mujurno ka de ka bill habde bigi la kale ni ka jing ichu no ada ka anya ki jing trekam ki seng samla bat ki seng longkmi kawai pe ka andro ka baka council ka kwa baulat un aino ka jing menjur ka de ka khasi lineage custom act lani kata ka amendment ka bde bat kini ka an ban itu no ya ka jing trekam jong ki sengkor nalor kini don soki pat kisan tali ki andro ki bakun thup ya ka amendment jong ka trading lesson bat ki we de ki ai Autonomous District Council mentah kesini ngiwan kendu ya ulat ke jela Meghalaya ya kaba nginyo bat kisno ya ki kat tu kat ni kimat ki bakongsan bat ki badan kambha kum ka council ya kaba nginyo bat pendap kata kalong ya kaba nginyo ban wan kum ka kenbon harin kat be deputy CM bat ki yem kum ban rumut ya kaba ngin pensno ya governor hakabi de kini ki jing sateng jo kini ki nyo teli ki bills ki bangi la dap ban menjur le ne ban pas da ka yeng ka badan burom nang Taina District Council nadu menshim snam te na padeng kini ki nyo teli arteli ki bill ki bakongsan bha kata ka de ka khasil Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill arhaja arkulai te kani ka bill menta kala poi hayeng Raj Bhavan bat nila pensro ya ulat ba kani kalong ko badan kam hadu kata-kata bat nakaliang governor langsung thu bahai ni kabil nama kani kabil kadai habe kadai shapang kajing penkop bor lane kajing itu dakaan ya kajing trekam jong kiseng samla hapo kishnong bat kiseng kenthai lane kiseng longkume hapo kishnong boro skata kajing don jong kiseng kenthai kiseng longkume ni kiseng samla hakini ki hakishnong kajing trekam kasulong be tangkat kum ki practice ki baju ja boro skata nekam pat shimladon da ka bor jong ka an ban itu ya kata dan nakaliang kajungi ngila pensno bat nakaliang honorable governor la shai bha bai de bani bat nakaliang honorable governor la aiktien bakani kalong badan kam bat ba insa le no kham kloi ban pendap ya kani ka ba ar pan na pedeng ki nyotuli kini ki bills ki badan kam ha kadika khasil Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill arja apply kani ka bill ru nilayo ban yathu ya honorable governor bala stunat bha habidi ban tip khambha shapang ka jinglong jingman jongkariti dostor juni khamtam kumki khasi bangidon ya kani ka kakur kajat jungi de hadu menta la benong kat kum ka research ki babun la benong ba kum balai hajar tam teli ki takikur ki jat khasi hiladon hakanika jat benri wajongi henry hadu kat menta da piong ki kurs im ne ki kur maulong ne ki kur saukumi ne ki lingdo ne ki nongrum ne kino hadu menta empat shimladon da ka jing itu da ka ai dan nomor takatau ngismo bakani ka bill ru khalong badan kam kani dika amendment hapo kani ka khasi social custom of lineage act kadika principal act arhaja nyo kani but mentangi wanra kani ka bill amendment bill arja arpulai ya kaba ban yo ban itu lane ban register no kerpang yekikur kijai khasi kijungi baro khnang baka jing trekam hakikur kan long renti namar menta PI khasi tribe certificate nakaliang council kumnungin la ban penshisha let's say ban yo jing shai nekirang bakur menu hadu menta ki belak khamrang ba ki kambe baki de kirang bakur henry lingba kani ka bel la dangi la yo ban pelong ai ka bamut de undan betang uwe urang bakur bela itu dakakur ban lapen scam nakaliang nika district council tekini de kindiat ki banga supashat ya ki jingdon kam ju kini ki artli ki bel khamtam ka ba don kam ru kani ka khasil Autonomous Regulation and Administration of Land Rules arja arpulai nila yo ekalan act how arja arpuwei menta yakani kalan rules su ngidon kam banang penjana shushu yaki kendon trekam hapo jongani ka act khnang ba kipat ba khasi ki jongi ki badon yaki kendo ki siap lada kalong kanong rem yeng ki rikenti ki jongki ki kendo shimet
ki khndo kur ki khndo rai ne ki khndo ki bai dei jong pai ba le ne jong no la ban register yaki kat kum kini ki rules niki an ki baladon habo jong kanika ag ka bangila yo but kini ki rules ka bangin sayo ya kajing menjursion tingi don ru ikanika ka regulation and administration of land amendment bills ru kindiat kajing penkela arhajar arpusaw tingi don ru ikanika Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill arja arpulai de ngidon ru yakani ka Khasi Trading by Non-Tribal Amendment Rules arhajar arpulai but ngidon ru yakani ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sodashnong Administration of Soyong Lingdo Ship Bill arja arpulai de kini ngisno ba kidiki badan kambha borok nyotuli Henry nakaliang jungi ngila kham pensno banjur yaka office jong Honorable Governor ban yele kat pala ban pendap no sya kini ki ar lai teli habai dei bat kini ki bil ki ba kongsan ki ba don jinga dei bha ka man kasni haka jinga troikam let's say haka long brio man brio khamtam haka ja brio khasi ki juni